Amen. Ka jing e jong trai jing e Jesus Christ bad ge jing e jong oblay lambat ge jing slog jong men sem ba khoj kinan rankat bad pi baro. Rankat bad pi. Jar ha kadanut ha ge jong long marway jing e way by way ha kan step ni pen pau ge jing snungu ge pen pau ge jing e ro ya blay try kan rad na ge banta ge jing e ge jing kerku ke ba ulat say ha gajing em jungi iway pa iway kam tame gajing re gajing sumar gajing yangi menemen med kadbang gadang yothia wala pelaj yangi na gajing ma gajing masaw na gajing pang gajing stam ki bahar rukam bad ula yangi kane kasngi ke bapranai kasngi ke badap da gajing kermen ke badap da gajing kemen bad gajing khot yanga badi pi iway pa iway bandan kajing syania tang hau trai kumbang yos nga mada kasngi na kajing puleg benengkong bat kumjuru na gospel kabang idai badan kajing syania tang hau trai marwehi tang kajing syania tang kajing IT kajingi hau trai ngila ban yo ya kajing e kajing kurku kajing dan mata kedau ko hanmen ko para ha kanai klemat habang yeng khmat keduan kerupat kajing blai iwan ban terwa i kajing terwa kajingi iwan ban terwa yalade iwan ban terwa ya gejing angnot gejing don kam gejing kam tame ya gane kesngi ke bamenta ngindon gejing syania how try long ba gane gejing syania gejing ya ke bor gejing snai gejing ngin phaish ngin panmam no padia phi ko hanmen ko para bangal le pop shibun da gejing perkhat da kiktin da kikam da gejing leklet da gejing le palat jonga da gejing le palat jonga Krawe junga namar kata nagarpade kamaria bukhoj kabai sagate soti ya kangel bat kirkhoj badia phi ko hanmen ko para banduai nak benta junga how try play jungi ublay badan bor baro unisne yingi madalama biki pop jungi unyalam yingi sha kaching em bom jukut amen. Kan rat ko play snayani try kan rat ko play snayani Cristo ma ko Cristo ram ko nam benim jani benim yani duai hakan ai kamas ke bekhoj ngi duai kerpang na ke benta ke jing temu jungi wei pai wei ngi duai na ke benta I Father Jacob MSFS I batre ha amlarem parish
mencai dan pada gajing pang gajing sistem gajing Syasumar hospital Hanasret boblei tracken rat ketai in yo gajing koi gajing kia ke bapura sacisin ngiduairu na kebentai dan son ibadan pada gajing pang gajing sistem kam tame gajing pang kanlai gajing la shai kasngi kinsa shalit poj aku hati kandan gajing ai kanlai na ikimejing ha ikon dari mata kadang ngidu wai kom juruk na kebentai ikon ban kebentai mei ban sai kanlai halai jong ikon makin yo gajing koi gajing kia lengba kebor gajong oblei ngidu wai na kebenta gajing koi gajing kia jong i wandalen karngi kom juruk na kebenta i Nathaniel Lamare binang pen kre na kebenta ke exam gajong i ngidu wai na kebenta kemen simbol klat no jong i blue carrot bandap kong tau Christian Paul Kongkalan Joy Kurkalang ba Deborah Karkongor ngiduwairu na kebenta kaing kasem jong i Celestinas Imli bat i Edwin Marngar bat pongot ki kon ki kti ki jungki ba trayon ai ki jing koi ki jingkia un ai ki jing suk ki jing kemen apo kaing kasem ngiduai na kebenta kaing kasem jong i Matilda Karbani bat ki kon ki kti bar khoj kerpang yang ngiduai na kebenta i Rilangki Karbani bai rakhe kisngi kha jong i mata kisngi ngiduai boblei tracken rat kon kur kurda i kaing kasem ki jungki kerpang ya Urlangki kat bau dong dan pedeng gejing pule gejing penkre ha gejing long reniam oblei dragon rat nong ai u gejing koi gejing kia ha kelang kemet berkemen sem berkum juro nang la susu ban penkre ya lade goblei unong pen thamai bat ubai ya gejing loi to pen shai shamehi ya kidanot jong gishakri jong me knang ba enda ngi lak kem ya gading jong men sim jong me en shem yangi ki babats kem ha ga jingej bat ki basai so ha ki kam daw trai jing yu Jesus Christ u kon jong me u be mat basan sha rengkat bat me ha ga jing long ka we jong men sim ba khoj u blai jinom la jinom amen Kajing puli na ke kitab u Jeremiah kalenong kabakat nyeu ka record san hadu shpo kumne u ong utrai latim ya ubri u bashania saha ubri bat u penlong ya kado kajing klan jong u ba kado no jong u ka pailendet na utrai ulong kum kasanyum ha karishap bat un yu i jing baha un sa shong ha ki jaka bater khong hari kenja ha kadomlu kabaklem briu lakir khu ya ubri ubashania ha utrai baka jingshania jong u kadai utrai ulongkum uding balathung hajan ka ubapan pur lakithit sharut kawa but shepting haba wan ka jingshit namar kisla jong u kijerngam lenter but khuslai ha usnem ubarang ringkhyang namar ba pep bansei kiso kadonut briu kalong kabakham syukor ban yakiwei bat kasniu hadu kata manu bala ban syempang yaka nga utrai nga yit yaka jing perkhat bat nga tenju ya kadonut ban ai bainong ya wei pa wei ubriu katkum karukom im jong u katkum uso ki jingle jong u kaktin jong utrai kanamba Hendrius pa nyupulai ka antipon kabaal tunang ruaya royu trai umlei usim jongi sugubril ubom yat baki boma ubom bud yat kajing ai bud jongi sugubril ubom yat lentilong ubom syong niya lambat kirius niu
nga bangan ong. Upang le pupasa iublay badepi. Jag får utdra o Krist Jesus. Jag tror vänskap ka gospel jongu. Utrai dan rengkat bat pi. Ringkat bat piu. Kajing pule naga gospel bakuit kat kum o Lukas. Kaburam Kaburam kami lames utrai. utrai. Hagata kapor ujisul ang ha ki Farisi. Ladon uwei ubreu ubarus pa ubalakup da ki jain sausniang bat ki jain linen bakordor. Bat ubalabam pahu pahai man kasngi bat ha phalor jong u ladon uwei ubreu baduk ubakerteng u Lazarus. Ubadap da kaprum bat ubaap krong ban penkedang da ki lengkot lengkai ki bahap na kamit jong uta ubaruspa. Nalor kata wat ki kseu ki lawan banjlia ya ki prom jong u. Ubaduk ulayap bat larayu da ki angel sya kasadam wa Abraham. Ubaruspa ru ulayap bat latep yu bat napo dijok ha ka jingkordit jong u. Ulakmi yala ki khmat badul yui yaw Abraham sajngai ba bad yaw Lazarus hasadem jungu kumta ula pertajam ko pa Abraham to isnei yanga to pha yaw Lazarus banwi ya katudu ka semprekti jungu ha ka bad ban penja ya uthale junga namar ngakordet sad ha kane kading Henry Abraham ulong ko kun token mau bahaka jeng im jeng pi layo ki e ki babha badu Lazarus ulayo tang ki e ki basneu tementa la petngen ya u hang ni bad pi pat pi don ha ka jeng kordet nalor kata ha pedeng jungi bad jeng pi labu ya kelenghu ka bajeleu kumta Kitu kibakwa banjam sosialiang shane shapi kimla bad omdon uba banjam sosialiang nangto shane shangi Henry Blong te ngakerpa depi kopa topha yau shaying ukpa junga naba ngadon sangut kipara knang ba un maham yaki banyo kiru kinwan syakane kajing kordet Henry Abraham ulong kidon Moses bat kinong yatulupa ai kin shashkori ki te ulong kupa Abraham Henry lada wei na kibayab ulet shaki te kin kala kabamot bat ulong hu lada kim shashkor yo Moses bad kinong yatulupa kinom kendo jengmut wat lada wei umipat na ki bayab ka gospel try Katsinyero imi Chris. Kohan men ko para ha u try Jesus Christ menta kesni hakano ko no kapor kaba philaj por ngakar pa de phi ba phin le ching ba phin pule ya ka jing pule kaba nangkong kaba ngila pule ha kanai kamas ka bakhoj kaba ngisem na ka kitab jong u Jeremiah kalanong ka bakhat nyeu dekat san hadu shipo ka kitab u Jeremiah kalanong ka bakhat nyeu dekat san hadu shipo ladangi pule ya kane ka jing pule kadon ka ju kathim lane kaba khot yang abade piban pusan ha ka jing pule ka banangkong bat kum juru ha ka gospel kalain ka banangkong ha ka jing pule ka ba ngiyos ngomenta na ka kitab Jeremiah ka ba ong kumne latim yau briu ubashania ha ubriu latim yau briu ubashania ha ubriu nang dapat uba penlong ya ka do ka jing klain jong u
Kane kade ka jing khot jong Jisu yang abadia piru leng baga gospel. Haka jing pula ka benengkong kumong menta la tim yo briu basania hau briu. Bad uba penlong ya ka do ka jing klein jungu. Kade ka jing khot yang abadia pi. Man kasngi jong ka jing em jungi ban pech ban puson. Hato manga mapi ngim donse kane ka jing shania hala ka jong ka bor kumu briu. Dei banga shania haki wei henrei ngashania hagala ka jong ka bor. Ngashania hala ka jong ka spa ka pau ka bangadan. Ngashania haki briu dei hoblei. Ngashania ha kane ka perthei. Ha ka jinglong jong kane ka perthei. Ha ka jing subha jong kane ka perthei. Kane ka dei ka jing ong jong kane ka lain ka menengkong bat kum juru ka lain ka baar. Ko hanmen ko para nang dapat nginang yos ngau susu na ka jing pulai ka menengkong ka bang. Lakar ku yau briu u ba shania hau trai. U ba ka jing shania jung u ka dei hau trai. Lada manga mapingi don ka jing shania hau trai. Lada manga mapingi IT la dei hau trai. Lada manga mapingi im kat kum ka jing im ka bau trai ulah hikai ka bau trai ulah pen I yang abad pi leng ba ka jing hikai ka jing u leng ba ka jing im ka bau la im ngin sayo ya kita ka jing e ka jing kerku ha ka jing im jing I ngin sayo ya ka e ka bang hidon kam ha ka jing im jing I kum ki breu ha ka ne ka perthei bat ha ka jing im lawei jing I Henry lada ngim don ka jing shania hau trai ngi ai ka jing shania ka jing I ha ka bor jong nga marwei hakabor jong kane ka perthei hakabor jong ka jingdon ka jing em ka jong nga ne ka jing sngu baha ka jong perthei ngan sa sha penrem na marturai hidala dewang la tim yo breu uba shania hau breu bat uba shania uba iti halaka jong ka jing sngu baha jong ka do habangi page ha ka jing ha ka gospel ru ka de ka jui ka tim ka bangila ban yo I kumbangila yo sneu ha ka kitab jung Jeremia kalau dong bakat nyeu ngi yo I hang ne don arngut ki breu ka jing pole benengkong ru arngut ki jaj breu wei basania haladi basania ha ka ne ka perthei basania ka jing don ka jing em ka jungu wei pat basania how try Aga gospel rungila bani I arngot ki breu na arngot ki jinglong. U breu boruspa u basania halaka spa ka peu. Habau ne breu boruspa u shania halaka spa ka peu. U IT yelade med badman sim haka spa ka peu ka baudan. U kled no ya ki wei. Umla ban yo I ke jingdon kam ke jungwei. Ban yo I ja ayu yaw ne u breu boruspa habakot ke jingem ke jungu. Yo I shisha uyo ya ka jing tim ha kading bom jelep ha kadujok ha kan nurok ke bangi ok Henry ha bangi ipat yaw briu baduk u Lazarus ka kerteng rulai u Lazarus u done ha ka jing em ga jungu u shania tang how try namarba u hab ban up ya ka e ga ba ki we ki ai Une udan ka jing shania haki wei haki breu ki babaha haki breu ki balai sneu udan ka jing shania tang nautrai ngan bam ngan yo ngan em kat ka bautrai yo ayenga ka bamadu IT lut yala di how try IT lut yala di tang ha ka jing I ka jing utrai tang ha ka jing ri ka jing sumar ka jing utrai baja yo ayu ha bakot jang ka jing em ka jing uyo ya ka jing suk beneng uyo ya ka jing tengen uyo ya ke e ke bau don kam ha baka jing em ka jung kala wain lakut na kane ka perthei ko hanmen ko para ngi ha ban pej ban khmi yala di ngim dei ban long kumuneu baruspa ka ba ha ka gospel ka kren bat kum juru ha ka jing pule ka banengkong ka bang yos ngeu ngim dei ban don kata ka jing shania haladi ban ngim dei ban don kata ka jing khwan ladi kum ba khwan ladi uneu bro baruspa ngiyo I ka jing khwan kaba uneu breu udon haladi haba ulapoi haka ding bom jelep ne haka nurok ni I ba uneu breu beruspa udang kuah ba Lazarus un lej ai ka si drop ne si jau hau hadu ba udan hadin apa ding dujok udon ka jingkwan ladi udon kata ka jingkwa tang haladi yo I ya ka jingdon kam jong ki wei
hak perthai rukum jo wat hadin balapoi hanu rok rukum jo udang don kane kajing kwan ladi udang don kata kajing syania tang halaka jong kabor tang halaka jong kajing don kajing em gajugo ko hanmen ko para kane kade kajing khot kajung turai yang abade phi menta kasngi bat kum juro haman kasngi jong kajing em gajungi ngim dei bandon kajing syania ha kajing em lajong ngim dei bandon kajing syania ha kaperthei lane kajing subha kajing don kajing em gajungi kane ke bangila banya I ha kane kajuk kajungi mensua kari khasi jungi ngitip khamtame mangi ki tribal mo ngi don kata kajing yalong ka wei but ki para brujungi om dei tang si jing sistem om dei tang si snong hanrei baro abangi kandulang habangi ngi don kata kajing yalong ka wei ngi don kata kajing stu ka wei ngi don kata kajing kloi ban yarab ya ki wei ngim don kata kajing khwan lade ngim don kata kajing perkhat tang na kabenta lade kumbang ilong menta ngi don kata kajing ilong ka wei ha baro keliang hanrei kadang mi gisni kane kajing yalong ka wei gajungi kane kajing kloi jungi ban kener gikti ban yarab ya ki wei kaladuno dari mata kedang ngila bani I menta hapori khasi jungi ladon kinong krong ladon ki breu ki kimi ki khon ki jungi ki bahing sem jungi ki balalai bo yala ki jong ki mei pa ha bakila temen ha ki ying sa temen old age home ke bangi ong ladon kum kita ladon ki khon ki banaying sem la klet no la kantai no yai mei pa ha bakila temen la phasa no shawe ki don kum kita ngila I babon ki konsuet ki la lek bu no hajaka sa konsuet hanrai menchua om don kumta kum kine om don om ja hari khasi jungi hakane ka than ga jungi haba ki khon kim don chu I mei pa ki ba haying hasem ki uri ki sumare ki pet ki khme ki pendap ki penbiang ki hanrai menta baro kine ki la jano napo kari khasi jongi kalong ke basnusi ko hanmen ko para den mata kadau menda kasngi kadai kasngi yo lese ka bau trai u khot yang abade phi bangin pet ngin khmi ya kane ka jinglong jongi bangide ban pendon biang ngide ban wan ra biang ya kata ka jingkloi jongi ban krishan ya kiwe ban ya rap ya kiwe ban ri ya kiwe om dei tang ka jingkhwan la de om dei tang bangasania tang ha ka bor ka jonga ko hanmen ko para to ken ha kane kasngi ngin ya duwai to kenya kana kisngi ngin kerpa dio trai bon krisyan ngi un ai bor ngi bangim dei ban shania tang ha kajing don kajing em kajungi hanre ngi shania hau trai kajing shania kajungi hau trai kalai kaya lam yang abade pi bangin don kata kaman sim ban ya rap ya kiwe kadan kaman sim yang iwe pai we ban ya long kawe bat kiwe ki breu to kan ngini duai jar jar ha kadan kajungi ha kana klemat haswa bangin wanra ya gijung terwa gijungi halor keduan kedepat kejungu belai dongin yang memplay kalau kejung kejungnya nangej How lay qua dân bò unong tao tao neng pat kêu Now Jesus Christ kon mamare chungu utrai chungi ya balapon now man sem bukhoj ya balakhana kamaria thaisati ubashala bein hoko Pontius Pilatus la sanat na yu la ya balateb yu la yarsh kebayap hakasngi kebalai lamni pan kebayap ulakir shabnen usang sukamon ublay pa ban borbaro nang tra awan pat ban bishar kibim kebayap ngangai dau man sem bukhoj hakabalang katolik bukhoj hagajing salok kirukoj hagajing ma bekipop hagajing ni pat kado bat hagajing embom jukot amen Lai spa nyopun riu. Lai spa nyopun riu. She met but she meant sim. O Jesus Cristo trai. Irahame kopa. Lazina yupukawa. They bantel yada konjing tenju ban long
Toduai ko para bagajing kenya junga bajong pi kan long bapriang hunak madu bleu pa badan bor baro. Tu troin priang jingna di jongpi. Na benta ke singero ko brom berketeng jingsu. Kacing mentoi ini bedang malang ko jingsu baro kawe. Leng ba kane kajing kenya ngi kerpat ko trai. Lapan ko yangi kabangi pendap ha kane ka ayam. Kenang ba kata kaba pau sabar da kajing Senshar lade hakaporlen kantrai kamru apo kidanut daw so jongka daw Chris utrai jongi amen. Utrai dan rengkat bat pi Ringkat bat piru. to kantiu yalaki danut Ikan tiu ki shau trai. to ngenang utrai ublay jongi Ka shong hok bat kade. da shisha kalong basong hok bat kabadei kadeti jingi bat ka jing penem yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yemi ko kan rat ko kpa bakoj ko blai badan bor bat bom jikut namar me labu na ka banta ka jing bha jing miat ki khon chong me ha ya kapor bakerpang bakin pentamai bat penkhoj ya ki danut khnang ba enda la penla yaki na ka jing kwa basneu kinang ban pendan kam ya ki a jong kane kapertei ka bandu no khnang ban kso comes kam ya ki a ki jong ka bom jukut bat kumta rengkat bat baro ki angel bat kirukut ngi ro ya me bat ngi pan bana klem sange Baku du trai. Baku du play kipan. Neng bat batagi dam. Da kaburom jong me. Wayo sana shazro. Wayo sana kemkun. Wayo sana you play to know. Yaro yuta bawan. Harkat gede putrai. Meneng ban berteki dam. Da kaburom jong me. Wayo sana shazro. Wayo sana kemkut. Wayo sana you play to know. da shisha melong bukoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar katang ki kirpat me to pan khoj pan kantang ya ki ne ki jing drwa jungi da ka bapha yaman sim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi na yu badala kaman snge bha ula padiang ya ka jing sha sutom ula shim yukpu bad kebaingu ya me ula kedia ya u badal ay hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebenta jong pi ha ka jukur kom enda lalaya bam ula shim yaku kuri badak baingu biang yeme ula ay hala kisunran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai bat bom jukut ya keba en penme na kebenta jong pi bat na kebenta kibabun na kebenta ka jingmap yakipop tole ya kane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jingate Kata sin bangi bang yune upu. Bangi di nagani kaguri. Ni benda kajing nyap jong mi kodra.
mata ngi ba pan manta ya ka jing ya ba ka jing me pa jong u ngi terwa ha me ko tra yu po jong ka jing em bat ya ka khori jong ka jing pan em ngi dai ngoi dem na mar mle nyeu yengi ba bet ban yang ha khmat jong me bat ban sa kri ye me da ka bas ngeuret ngi karpat ye me bangi ki ba yo banta ha ka met bat ka sna mokres ngin long ki ba lapan ye tali ka we daw man sem ba khoj token mau ko try ka balang jong me ka bla priang ha sutala ka perthei ba to penjanaya ka ha ka jing e rangkat ba Francis ukpa ba ko jing e uwal bat berwain u bishop jing e ka kanhon ki bishop ba baro ki lingdo token mau ya ki shakri jong me ki ba mela khot chalade na ka nek perthei i blue carrot bandap khong thau Paul Kurkalang, Joy Kurkalang, Deborah Kharkungor. To ai ba maki ki ba mela khot ki ba yelong ka wei ba do khon jong me ha ka jing yap kum ka jong u. Kin long ka wei ru ba do ha ka jing me pa jong u. To kan mau lem ru ya ki henman ki para shin rang bat kan thei ki bal ya thia da ka ba karman ha ka jing me pat. Ba dia ba ro ki bala khlad no ha ka jing isne jong me. To padiang ya ki sa ka jing shai ka khmat jong me. To isne yang ibaro ngi kerpat ya mi barengkat bat kamare the soti bakhoj kakmi jong ublei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki balapen sungu bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalam ha ka jing embam jukut bat bengira bat pandon borom ya me daw konjung me uji sukres Dau lembadu badhau kan long hame ublei kupa badan bor ha ke jingi long ka wei jong man sem bakhoj baro ka borom bat ke jingi ro junom la junom amen kumlah kum yang ngi daw nong panem bat kumbal hikai ngi dak tin blei ngi nod banong kok pa jingi ba beneng kelong ke bakhoj ke kerteng jong me kanwan kahima jong me kelong ke mon jong me ha ke kendeu kumba beneng to ai ngi menta ke jumbam jungi ba hala ke sngi bat kama ngi kerengkang jungi kumba ngi rung ma bi ke beles new yangi adwan yalam ngi sha ke jing pen shoy henrei de pelaj ngi na ke bas new to penlaj ngi kerpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ke sngi jungi khnang ba da ke jing rap ke jing isnei jong me ngin laj barabor na ke pop bat ngin yo jing da na ke jing jen jar baro kat ba ngi dangap khmelen ti ya ke jing kermen ba khoj bat ke jing wan pat jong nong panem jungi uji sukres Namar ke jong me kalong kahima kajong me kabo kaborom junom la junom Kotra Jesu Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jungang ai api wat pe je ki pop jungi henry ka jing ai jong ka balang jong me bada ka jing spoon jong me to aya ka ka jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai kanan barabor rengkat bat pi ringkat bati tong ini terwai ka da ka jing suk iwei ha iwei pat jing suk bat pi kun lang ron me bagi no ki pom ka perte dus no sen ayagi kun lang ron me bagi no ki pom ka perte dus no sen ayagi Hak mi kun long brod jong blei hak mi bakit no ekipop jong prathei sukito ya ki balakhot sha ka jing khawai jong u kun lang brod
Ko kan rat ang som hop aman rung ko kan yun juna. Grace om tan letir kan sim na san sasia i. Kamat berkesnamo Kris kan ribat kan lamimi sa ka jung embam jukun. Amen. Kamat berkesnamo Kris. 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 konra jungi hagan ka steps achisin habang melawan rung hagan donor ka jungi meladon haga jinglung haga do akasnam ka jungi lengba kamet pakasnam ka jungi
ha ka jing em men sem ka jingi ba kum jiro ha ka jing em kamat ka jingi bangin don ka ka jing shania tang ha me marwei namar me long ublei jingi namar me long unong suspa unong pendem jingi me long unong pendap unong panbiang jong ka jing em jingi jong ka jing don kam ka jingi ha ka lan kamat ba kum jiro ha ka lan men sem otrai ai borangi bangila man klan no ya ka ne ka prathei ya ka jing kwan ya ladi ane ka jing shania ha ki kiba tang sipor wan rak ma jume ko tra ya baro kine ka jing tu ka bang lawan ra ha ka ne ka mas ka khoj ba bang ba sutam ba dan hospital ba pher ba sha sumar ka jing pang ba pher ka jing ki ai ba ka bor ka jume ai ba ka jing klain ka jume ai ba ka snam ka jume ka pan ko ki wan rak ma jume ko tra na ban ka ki ba ki star ni ha ka ne ka jilla Makin don ta ka jing long ka we Makilang sure ba ni ba shania ya me ba chakri ya me Jesu bi ye nang ai boring nang ban klan yi nang sharing nang ai ngi ka jing shai ka jing ai ngi ka jing ka jing me Jesu ni wana ma jume nang wan ban ai ti la de ha me ai boring Krishan yi Tong yang ya duai Toai bakane ka jing knya ko blei kan im hangi bat kan scam da ka jing tre jong ka kam jong ka dau kris utrai jongi amen dem ko kle padiang ka jing kur khup kerpang ka jong utrai Todon lem bat ki chakri jong me ko trai ki ba kerpa di ka jing rap na ka jing ai jong me knang ba kan penyo yaki ya ka jing krishan bad ka jing alam jong ka jing da jong me dau kris utrai jongi utrai don rengkat bat pi blai badan borbron kurku yapi ukpa badokon badomen sem bakoit amen tolai suk bad ye eight mar kaliang Number Andrew Pusau. Buram hau pa berau ku menau mensiam bakut. Any roy try Jesus Christ, Junam da Junam.